出国那个 Schlemm 中农山西嘛。Ka tenat tourism jong ke jela haringkat ka jinge trailing bat ka sailing club bat ka yacht association of India menta ka sngi ka arpu khandai trik ya yong arajar arpulai kila sedang ya ka tamasa ya kingling ka badingkong ha ka than chete lam mi ngi jong ka ri haringkat ki jingpen bernya de ki concert nado ka arpu khandai trik ya yong arajar arpulai hado ka artrik ujemang arajar arpulai hapdeng ke jing itnat jong ka wa water sports complex lawan ban play ya kini tamasa do menteri badai kmi ya tourism uba Paul Lingdo ha ka ba ha kini kasngi ladon ru kumba shispa tam ginong e simpentan keleng bat parat shipodli ki jilla kari ki bakinthum ya khat artli ki club banya simpenta ha kini ki sansngi kikin hon jong ke Indian Army bat Shipai Navy ru kinya simpenta ha kini ki sansngi haba keren negeri kesni sedang ya kata masa menteri badai kmi ya katanan uba Paul Lingdo ulaong daiban burom ya kejing itenat jong kejela bat lingba katanat tourism jong kejela lala ban penpau pertai shisho ya kejing itenat jongka bat kani kan nang kring shisho ya ginong jongok kai pertai namar kumbala tip baka jaka jongok kai pertai ka don ya kalat ban aikam aijam bat ru ban psa ya kibabon ki long yeng hapo kejela hagini ki sansngi jong kani kata masa kingling ne regata kumbatip ha kaktin nongway anyo ban sakhiru iki concert ha kaba ha ka arpu khandai trik bat lai photrik uya yong arajar arpu lai kabanya simpenta di kiri don sap na gejela haringkat ki nongruai ki banapo kari badru ya uwe ni ki nongruai ubana sabar jong kari ubadai nongruai K-pop ya bada tip kerteng kumu wujin na South Korea nalor ki jing pen bernya lengba ka put katem kin donru ki jingya Shanghai ni ki nature excursion camping bat ke jing Shanghai di kiling ha yam